Soi sin pan ngai ku blai nam ta jong pi parok ki man parang ki it jong a ki baju sultanat mun pe ki channel ki jing lim tim nang way to happen mat ki baju kursan aling ba ki jing ki comments ki jong pi ling ba ki jing twai ki jong pi nak ta ka ministry ki jongi ka bangin nang la shu ken ya ka bangin nang pen priang shu ka gospel ya ka tin ki jong blai sheki wi pa ki men sin ki ba pat la ban yo snow la ni ba pat la ban tip la ne ling ba ka channel ka thong jong ni ka channel hi ka dei be ba kum no pen poi ya ka khubol nak tin ke jong blai ka khubol ka gospel ka jong chris sheki wi pa ki men sin ba ni don kam e ka jing kristan ki jong pi borobol ni don kam ka jing dwai ki jong pi ba ni don kam ro ki comments ki jong pi ya ka jing ai muslim ki jong pi la ne ya ka jing ai jingmot ki jong pi ba kum no ken bangin nang la shu ban pen priang ya ka ni ke gospel ka jong chris ha ki wi pa ki men sin ki ba kodol te nang yai dwai nang yai kristan nam ta kan ministry ka barat ke jongi te khnang ba kan ministry ling ba kan ministry ke jongi ken bangi nang la shu ken ban khring ki ministry ki jong chris sha ka hima ka jong ku te ha kan ga step ko mentang atau ni ka khubol ka jong ka tin ki jong blai ri ka lembat nga na ta jong pi kani ka khubol ka ba ngakwa namar na bangan stam no bangi don kam ban tip ya kan ni dan kam ha bang tip nomor ba kani ka khubol ka ta hai ki men sem bar phal but kani ka khubol nganget scam kan muradu ya ka jing scam ka jim ka jongpi ling ba jo kani ka khubol la pi pediang ba pi penan kam nama kani ka jing ya linti ka jing bar phal bar ngiyat am dan we do bre ba ha kani ka perthai ubam sim layat ling ba jo kani ubam sim la kundu ya kum kani ka jing ya le ni kum kani ka jing kundu ha ka jim ka jongpi na kwa ban kan ha kani step ko bam ta shapang ka jing kun shoi na kwa ban kan ha kani step ta shapang ka jing kun shoi te ngingit de bilu ba kani ka jing kun shoi kala ta ya baro bat kani ka jing kun shoi kala job e baro bat kani ka jing kun shoi ka wan ro haman uwei pa uwei breu ba im ha kani ka sla jong kani ka perthai bat kani ka jing kun shoi ka persang ru ban let dan bor hau breu bor man ba breu ule kanu ka kam ane uyos ko ya ke ane ui ya ke ru hang ta kani ka jing kun shoi ka persang ban let dan bor am tang yangi ki breu ala pipet na ka bible kelab wa uni unong kun shoi ubadi usaitan unong lam ler baka bible ko amba udai upa jong ka jing lam ler kemudian nak suntur ke jung kami ke bashi lam ler ke bashi thok ke bashi syukur bai uni usaitan wat ya u Jesus Christ bolong khon jong blei ba emru sim lama ulai ban shoi ulai ban thok ulai ban persang ban syukur andai ni ayu blei jing ulong blei ba khrau but blai bala ban ki boro but blai but don ka bor holo ki boro ubam sim la pen dem ya la die ha ka jing pen shoi handai ula long pen ban ya ka nuksa ya ka rukom nam ta jongi ken da ka ba ula job ya ka jing pen shoi ula pen iru ya ka lenti nam ta jongi ken kumno ka ba ngiru ngin job ya ka jing pen shoi ha ba ngi kundu ya kam kini ka jing pen shoi ha ka jing pen shoi ban nganget kam ha ka jing ka jong piru bon sin piju kundu ya ka jing pen shoi ya ka jing syukur ha ka jing ka jong pi ya ka jing sha thok no kum ta ter nganget scam but bon sin ru ha ka jing ka jong kum ki pri ni kolon ni kum ha ni kum ngop ru ikum kita hendai ngako nang ha ka ni step mentam ya kita baro pendono kita baro kita kod kena ngop syu but kena hap syu kena syak syukur syu kena syak thok syu ya la de la pi sim ba pi diang ya ka tin ki jong ple to ngin pe na ko bal sedang habang ngin pe kumno ka ni ki syukur kawan kumno ka ni ki syukur ka tre kumno ka ni ki syukur ka yalam ya obdio la ngin pe na ka kitab Genesis kal nang ka balai hang ta pe usaitan uwan ha ka dul ka busen ka dul ka ba lui kadul ka ba ijemnut uwan ha ka im namar pitep dan ha ka bible hi lala pipet lala pipule bha ublai umaham yau adam ong lala me bam yau ta udien da ka ba ya men yap shisya tepi usaitan uklam
umnut ba unle shau Adam nama ba ublei ula maham payu Adam. Handai u Adam bat ula ong ya ka im kamut kani kelawan pateng nau Adam ha ka im kelawan pateng tekum ta u syaitan umnut ba unle shau Adam handai ule ban sha ka im ka batelot kabam syum ngalap nong ka klemi asngau dala ka jong ka skor ba ublei ula ong ya ka handai kalayo asngau nala ujong ku ulok tengah jong ka u Adam ula ong ya ka ba ublei ula ong mo pai ba pinum bam no te dieng Tala pi bam, tala ngi bam no tu ding na ka bayap ni yap shisha. Te pi long ka basuk ha yo syaitan ba unyo ya ka im. Lada ulait hau Adam nganget ba syaitan unum yo. Unum la ban job yo Adam. Nama u Adam ula yo smol dala ka jong ka skor ka jong u ba ublei ong ba menum ba. Handai ka im ka kum yo sngo. Te dina ka susuk ha ya yo syaitan bon pun ngop ya ka im. Te kum ta anda ula keli ya ka im ong hatu kalong shisha. Bai ula kerenda kata ka dak wai pat ka bentawa hatu kalong ka shisha. Ba ublei ula khang e pi ba pinum bam u weiru usok na kini kiding ha kini ka kber. Handai ka im bang ni la ban bam ba ro handai tang nau te weiru ding badan hap deng jo ka kber minum la ban bam. Lada ngi bam da ka bayap ni yap shisha. Bai hang ne u syaitan u wanra ya ka wei ka kentin bat kata ka jing shisha u ong kum da ong shisha pinum yap no pi u ong shisha pinum yap no lama pi bam ya utau so pinum yap no naman ba u syaitan upun pau ya la di ba ulong uba hak upun pau ya la di ba ulong uba shisha hakmat jong ka in Bateng teng pun sin ngilong kum ta kani ka jing thok ka jing syukor ni I kum ba kalong ka ba shisha ka khamlong ka ba kham shisha ban kani ka jing thok jing syukor banyak ka jing shisha ni tak daw ni ngop ni kum le anda ngila le ngila sultu ba ngila bakla ni babi bat hanta kum ka im kalong kum tahi haba ka im kelas ngap ya ka ktin ke jong usaitan ka ong ba pinum yap shisha kum ta kala ngop bat ula ong ula bul ha ka jing pun shoy or mra ya ka jing terwa ka ba yan ka ba jing lewa ya ka jing terwa ka jing syaitan da ka ba ula ong pinlong ki bastat pinlong kum ki belai baik ula terwa ya kata ka jing perkhan ka ba jing lew ha ka im ban long kum ki belai ki bastat ki dan bot ki klan bot pat ki ban num yap shu lan Te katahi ka dei karukom jong ka ching thok ching syukor apa ka wan ha ka ching ko ching upre ru kalong ka ba dei yangi bangin le kanum lei ha bangi le ka ni ngin yo ka ching kaman ngin yo ching ha ngin yo ching su kum ta ter handai ka ba kut ki ka dei be ka ching ba bai usoi tang upun shoi kum no ka ching pun shoi kum no ya u Jisu haba u Jisu ula sha jin et sao po miet anda u Jisu lawan layalam da umen sim shari klau mat pun shoi u da usaitan uwan kum no utip ya ka jing don kam ka u Jisu hakum kata kapor na u Jisu utngan utip ya ka jing don kam ka jong u nak kata u ningkong u pun shoi ong ko Jisu la me de ku no play to hukum ya kini kima ba kilong ki jing ba me me ban pun kedak ya me ngat ba me la tangan na ba me la sha jin sa ho me andai pe u Jisu kum no job ya ka jing pun shoi kani ka long ka nuksa nam ta ka chim ku jong u Jisu uklam kran na la de uklam pun kesan na la de uklam pun kesan ya la de ubat ong ba ngatip ngam le ngata em andai ule no open ram ya usaitan da ka jing tho da ka tin ka jong uang la tho ba am tang da khu ba ubre un in handai da ka tin ka ba mi no na ka shentur ka jong tho da ka tin te kum ta ko ki parabina ka tin ka jong i ka diga bor kaktin ke jungi ketika atyar kaktin ke jungi ketika jingjob kaktin ke jungi ketika jingklan ka ba usaitan ulma ban job ya kaktin ke jongi ngiran kam ban youth ngiran kam ban penan kam ya kenika kaktin na ka benta hakan no ka benta ka bangi kunduru ngiran kam ya kenika kaktin ka bangin ngin penan kam kum ka atyar haka sithi ke jong pol shaki Ephesus nakal nang ba anreo nakal khat ka shi phor teater pikin ma ki jingking atyar ki jong blai ke jingking atyar ki jong boleh balok ki ba boleh ai tang bangin ya ta ya la de
win ya dai de ngin te ka hok ngin phong ya ka helmet ka jing pin em kemut ka helmet ka tu ka jing deng khlet ka jing da sadam ja ka hok ka sti ka jing ya da ka jing la kloy ka gospel ka jing sup haki kejat ka jing in phong ki juti but ong kum no o ai ka kti ka jing ka white lam ka e ka white lam ka di ka ktin kemut bangin ya le tang da ka ktin ngin ya le thma da ka ktin bangin ya pen hel put da ka ngin job lo tang da ka ktin nama ka ktin ka dei ka white lam Macam umen sim bakoi. Hallelujah. Te kuki para bi changa. Kani ka dei ka jing kani ka dei ka lenti jong ka jing job. Ye ka jing pensoi, ye ka jing le, jing jinjan ka jing macam ka jing pensoi ki bawan harukom ba ka jing tunjuk ki wan harukom ki dan kam ban job ikta bolo tang da ka ktin. Baik, usaitan uwan ma asu ya ka jing pensoi nam ta ujisu. Anda ulas sul ba omyo, uang bat on la tho. Ba unsah hukum iki angel puno ila de nang ni nama latho uyus upenan kam tik ya ka jo kan upenan kam da ka ktin ka jong blai ban penram ya ki khun ki jong blai ong no latho la me puno nang ni ki unsah hukum iki angel biginan syai te pe ni ting ni so yo ka bakat long ka badai latho ta ya ka ktin ka jong blai lakran ta ka ktin ka jong blai kan dalai om le ran ublai unyarat engi Iko ki para bi chonga kan mau tang shu ko ngo ta ka dei ki jing chot ya ka ji im ji kum ka im kala ko ngo yu soitan kala bam anda kala bam katu kala adu halau jong tunga bat manga ma phiru la ngilakum ko ngo ngilakum pendem ngilakum sha skor ngilakum ong hoi kalong ka badai kum ta kata ka pop ka badan hapo jingi kan pu seki we ru kala ru eki we ru ba ngin kring ngin yalam lang sa kacingca. Dai kum nangin le ujisu ula kran yang sosial, ula penkesan yang ula sim yang la katin ong la tho. Ba men am tunju ya utrai ba uplei ujo. Pai ni don kamba ni bangin tip ya katin ki don kam ban pulei katin jomlei borobor. Namal bangin tip kum no bangin don kam. Bat pendan kam ki kintin, ki dekat, ki lenong na ka Bible ha ka no ka jing ye le la pidan ha preng ka jing pang ka jing hitam pidan kam ya ka lunong ka dekat ka ba pidan kam ban kran ba la tho ba uji su ong da ka jing jingam snan ka jong u la pun khia ye ka jing pang ka jing kro ka jing la tho la pidan ha ka jing khuslai la tho ba da ka ba buret no halal ju ye ka jing khuslai ka jong phe ba ro da ka jing tho pidan kam ban ban ram la pimat ha preng ka jing tunjuk la tho suk uta obril ubaya sya ya ka jing tunjuk ha ba la tunjuk ya unyu udyang ya ka pan siat ka jing la tho pidan kam ban sim ya ka ni ka kentin ban ong la tho nama kalam kumta la pidan ka jing kit ka ba khia ka jing jong pi ka phim la bukit pidan kam ban ong la tho wala ong wan hanga pi barok i ba thai ba khia ka jing kit ngam ai pi ka jing cha thai la tho ha ka tin ka jong le pidan kam gen bangin penan kam ngin use ye kita ki lendong ki dekat ha kata ka situation ki jong la pi so ba la kut lenti pi so ba am dan lenti se phim so dan la situation se ban light ha preng ki jing kim ka jong pi ka ba ko la tho u blai u jongi ulong ubang ni la ban syana onum tunjuk palat ya kata ka bangin la ban sya han ring ka ki jing tunjuk un thao ya ka lat na bangin lai nama la tho ya kata u blai u jongi ulong bang ni la ban syana bat un thao ri ka lat bangin lai ha kana ka bentak ka pidan ka pi so ba phim so dan la che ba pin lai pidan kam ban nan kam ye ki lunong ki dekat na ka tin ki jong blai ban kran ya kata ban ong la tho nama ba u blai ki jongi ulong bang la ban syana ki bentak pai ha ka balai ban u soitan upun syai bat upun i u jisu utarwa ha u jisu ya ka buram joka perthai ya ka nam joka perthai ya ka spak joka perthai kumba soitan la tarwa ya ka em ru ong pilong ki bastan pilong kum ki blai banum yap syu lana ki don bon ki bastat ki ba khrau kum ta pe ting teng ha ki im jongi ru ki wan kum kita ki jing tarwa ki bala da ngilek kum ni nginyo nong sibun ngilek kum ni ngila ban yo ka buram ngilek kum ni nginyo ka nam nei ko ki para bi chuma dan kam ni ka tin ki jong blai dan kam ban pule ka tin ki jong blai ba phina ban job kum non ya ka jing sarang nama ka tin jong blai kong shwa ka jing sarang ka le ki jing jot
shua ke jing sarong kali ke jing jot nama lada ngasarong ya lade ya ke iki bangangan yo lada ngasarong hakatakan nam ke buram ke spa ke pau jonga nama latho laong ke uji suong on mentoi ayu lada ubre uyo eka pertai bar ke wei ada uduno ela ke jing on mentoi ayu ya uji suong kumno uji su pen pai ban ya usoitan wong latho ba men syakli tang yo toi ba ublei ujong me latho uji su upanan kam ya ketien na ka Bible ya ki dukhat ya ki lenong upanan kam kum kata ka atyar ban ya le ya ki jing pensai ban jap ya ki jing pensai te kani ka long nuksa nam ta jonga jong phi ni dan kam ban penan kam ya ki lenong ki dukhat ha ka ji em ki jong phi na ka ta kum kata ka atyar na ka ta ka jing ya le ka ji em ki jong phi habawan ki jing jing ya le dan kam ban kan ma ka tin ki jong phi habawan ke jing do jing kerman dan kam kan ma ka tin ke jong dan kam ban kran ye ka tin ke jong ple uji su wong no wong pan te on sa ai te on sa plate wa te on sa shem kata de ka tin jong le ka kran habangi pan la da piso don kam piso yo piso do la pi pan au ple long la tho ba me la ong la pan te on sa ai pi wa dia au ple la ong la tho la pi wa dia ngata ka donor baro da ka men sim baro pin shem latho uji su ong ke iki borok pin pan ka kerten jonga katakan long ye pi latho ka tin ke jong play bat ko ki para bi e jonga ngan ong ye pi la da kau pi kundu pi wan pi syam pi kundu ka jim jong pi ha ki ki wan ha ka jim ke jong pi dan kam om de ba pin le dala de om de ba pin ya kun dala de de ya kun da ka tin ke jong play nama latho ka ong no pin ko ngo ila de how try de tôi lại percaya syaitan tersepet ya pen kongo ila de hal try hak ingin kongo ya ka tin ke jo ngi dan kam pen kongo ngi dan kam pen kam ya ka Bible kum kata ka atyar ke jongi nama ka tin jong le ka de ka white lam alang sakti ka bala ban mai ya borok ka tin jong le ka de kan ding ka ba bam do iki borok ka tin jong le ka de ka ternam ubahe ba ubala pen nuet yo mau siang kata de dan kam pen kam ya utlit jongi ulong ubadan kabor ko ki para be sa ya haba pisam ko jing jing la kran ya ka tin ke jang wanam sngam wanam pun syashkol wanam le start ki we ki ag syukran be ja ka tin ke jang blai syukran be chong be la tho hang ta la tho kum ta la kran kum ta amen kata ada ka tin ke jang blai kata ada ka atyal penan kam pidan kam menang ban use pidan kam menang ban penan kam ki lenang ki dekat ha ka jim ke jang pi kenang ki ni ki lenang ki dekat ki lang ki atyal nam ta jing ande bul sing imte ban penan kam ban use ki lenang ki dekat teng teng ikran kulumar kam ni kum ta pidan kam uji su penan kam ya ki lenang ki dekat ha ka badai ya ka tu ka benta la da uang milat ngan la tho ong ba om tang lu ong penno ong menam tunju ya utrai ba blai jong wangan ai ha ka puram ong men syakri tang ya utrai ba blai jong pe kini ki dekat ki badai ha ka bala ban pesngap jar i bala ban pen set ya ka sentur ki syaitan bala ban pen set bala ban khangla ki kita ki jing temu baman ki jong kum ta ha ke jim ke jong iru ko ki para be changa pendan kam ya ka tin ke jong play kran ya ka tin ke jong play bor ha kana na situation ke jong play a fidan ke jingpang ke jingstam ha ka met ke jong piru bat ha kata ka jaka ka ba fidan jingpang ong la tho ba ha ka ni ka met ke di ka yeng shong jong mun sem ko jong play kam dai ke yeng shong mun jong ka ni ke jingpang jong pha ka jingpang mi ro nang ni na ka ni ke di ka yeng ke jong uplay ka temple ke jong play ma pha pham dan jaka kum ta kran bat haba fikran da ka tin ke jong play fikran kam ka tin ke jong play kana no ka jing ke jong pi kendo satu sajak na bat sai i ya ke ke ba ublay kan no kalam ka tan ko ba dan bor kani ka tin ke jong play kani ka tin ke jong play ke ka white lam ka bala ban pen ko bala ban bat pen ai jing jab pi bat ka bala ban mic lo iki bor kala ban thang lo iki bat kala ban pen ruat lo iki bor om dan ke jing mam la dan kam tang mas pen dan kam ya kani ka tin ke jong ublay dia ban kui pi ublay dia ban ai bor pi penan kam ya ka tin ke bat yai minat ban pule yai minat ban kan ma ki lenam khat ba pi sem kana ka por kana ka jing le ha jing pi kan ma ka tin ya ublay ko ong kum ta ngan kran ya kata dak tin ke jong ublay dia ban ku na kam ta jong pi ba kanang ba kani ka di ka lat kani ka di ka lenti ya ka ba pinjau ya ka jing pi suai ya ki but thap ke ong pa
beli ni aku kuih ping ni tuai. Hallelujah ko try ngai ngo eme ko pa yung ipa hab nang kini ka pom ta. Thank you Jesus ka ba mi ai kini ka lat ka ba ko dot ba mi pen I ka lat ka len ti ko no pengila ban job ik ti pen shoi no pengila ban job ik pui thap ik ba man ta. Try bi jing songu eme ba mi ai ka tin ke jom me ka ba long ka atyar ko ta be jan ka ba long ka white lam ko ta be jan nam ta ka chem ke jangi ko ta be jan ba kum no pengila ban job ik ta ki nong shun ki jangi ta om de da ka jing start om de da ka ball om de da ka jing la jing de tang da ka tin ke jom ko ta mel ai utlit u jangi ko ta ko long ubalang u atyar ba ko ta be jan ubala ko ta be jan ban kren ye ka tin ke je ban mi da ka ding ko ta be jan ban mi ka white lam da ka shin tu ban pen luet jin ko ta be ni ki mau sang kita ki jing ki ba kraw kan no ko pa jan da ka keteng ke jam da ka tin ke jam ko ta ba ter try ya lap mami ko ta be jan ba kum no ko ta be bagi lap ban jab ki jing pen shai pa da ko ta be jan try be jan nga dwai shame ko ta be nga ai ngo eme ko ta ba me pen I ka nuksa me pen I ka lenti ko ta ko ba mami mila jab ko ta mila pen dan kami ka tin ke jam ko ta be ai ko pa be jan ba mangi lu inang mat pen kam ya ka tin ke jam ko ta be jan ha ke jing ko jing borobo da ba ngi minat ban pule ngi minat ban dwai ngi minat ban ken ma ka tin je me bagi yang minat ban pen dan kam ka tin je kum ko ta ka atyar ha ke jing ko jing ai ko khu ma me ikini ki himman ki para be jan kini ki men sim ki jam ko ta ha ba ki mat ha plan ke jing tunjuk jing pen shai ko pa ai ko ta kin nang ban pen dan kam ka tin ke jam ko ta ba khna ba ka tin ke jam ko ta kan yo ko ta ban lai lu ki ko ta kur khu ma me ko pa ya kini ka por ko ta be ngai tin na sma tin chi sim ko ublai ni ban kur khu nam ta jang pi ba la himman para be jonga sim pen kam ka tin ke jam le pa ye pule ba boy ka tin je be ka tin jam le kalang ko dan ka bo na ta jang ni ublai ni ko kui